Shate Shabadrong tam Ngan kiu man ka Singan yale At wai kat ba Shaprang aja Try sha an yak aba drong tam Try ra yang But I ngan yek Na jinget na Ki jaga peneng Jaga bakang Drong ala syek Try sha ngan yek Ari jing me Anh sim jong Kam qua ban shong Hap đen trên bà Bát jing sha yo Ta ki wei ba Pet ru kem tre Ngát wai ban lại Na ki jing Try ra yang But I ngan yek Na jinget na Ki jaga peneng Jaga bakang Drong ala syek Try sha ngan yek Hari jing men Qua ban Jing im rêu blei Ngam đem bu soi Dan da lei lei Jing ek jo nga Kan yo jing nen Ba riu kut ki wa jing wa ik men Try ra ya nga But I ngan yek Jaga peneng Jaga bakang Drong ala syek Try sha ngan yek Hari jing men Ngakwa ban poi Siapa drong tam Ban yo ika Buram pernah Try lam yang syari jing men Try ra yang But I ngan yek Na jinget ha Ki jaga peneng Jaga bakang Drong ala syek Try sha ngan yek Hari jing men Saya xin pat ngai khublei pi baro prabanget kiba ye pet ye nika video jong ji hikai haka kerteng jong troai bu unang penim jengi ujis kris te haka nika por menta ngin ye biteng biang be ngi bangin ya puson bangin ya plejimut naka kti ngi ublei naka shichi chike hebru ka nong ka bakhat lai ka khot ka bening kong hadu ka ba hendriu kikin gen bang kum ni tu ka yai ne ka jingi ich prabanget wat kelat ban pen i ka jing i ikinong wai nama dakata ladon ki bala pedang sobha ki angel klemtip tu pinkin mau ikinong sa bendi kum ki bala khom lem bat ki bat ya kita ki bala le ben kum ki bala ngai ladi hiru ha kamet tu ka jing shong kurim kan long ka badan burom ha pedang baro bat ka jing thia ka bam bet ka bam da bet tingit naba ya ki ba auria bat ya kiba klim ublay on bishar tolong kiba lat nak ba isbay dak ba sngohun bat kita ki kiba pidon namar ma uhi ulong
nganum eno yame dalele lemni nganum le lendet no yame dalele bakumta da ka jing social ba ni ong utrai ulong unang yarap junga nganom septing ubriu unle ayu yanga ya kini ki dekhot jong kani kala nong ba khadu e jong kani ka sithi je hebru ki dan sibun ba ki mat ki ba unim nong tho ulang mut bengkren bat ulang wara kelum ha kani kala nong ka ba khadu e ka belong kala nong ba khat lai ha kala nong ba khat wei unim nong tho ula ai nuksa da sibun ki riu kraw jong ka bible ban hikai ban pen ingi chapang ka jingai ka de belong ka bakum nu ha ka nong ba khat ar ula kren bat ula ai jing hikai ngi bakum nu ngi de ban yo men siem ha ngi de ban long kita ki bas ngau slur se bas house camp ha ka ta ka jingai ka bangi don ha Jesus Christ bat ha ka ni ka nong ba khadwe unong tho uban ba ki bangai ki de ban shim kia ban sei ye ki so ni bakin long kita ki saki ki babha ka jong ka jinget ha ka jinget dei iwe ye iwe pat ta hakini ki de khot ka phang padeng jong ka ni ka ji kai ka dei ka jinget ka pin sobha ya ublei ha ka jinget dei ka jinget ka pin sobha ya ublei ha ka jinget dei ka mat ka bening kong ka jinget chi pra bengen ka dei ban yai ne nak de khot ka bening kong kinong puli ha kane ka syuti ki don ha pedeng ka jing jinjar namar ba kila syak kentat no ha ki parado prasnam ki bahayeng bahasam ngujuki namar ba kila jit banget ya Jesus Christ kumunong penim bat ublei ujongki ha pedeng kini ka jing jinjar kai ke balak benlong ka jing kersyan ni kai ke balak benlong kata ka jing ai mensim kini ki banget ki ba puli ni ka syuti bau nong tho pen kan ma ba tang ka jing ka jing Jesus Christ ka batut ba ka baslai lingba ki pra banget jong ka balang ha pedeng ka jing ka jing denjar ka bangi ngimat aku meni ka por ba menta kane ka siti kane ka dekat ka pen kan ma ngi ba ka dei ka jing si pra banget ka dei ka takan ka ba long ka ban nyarap ka ban long ka ta ka ban ai mensim ka long ka ta ka jing nyarap nak benta ki pradekot apo kabalang kani ka kintin iet iwe ye iwe pat kami hadu khat nyau sien hakatasmen ka batmai Jesus Christ ruang kat kom gospel Yohanes klenong ka bakhat lai kat balai pusau ka hukum ka batmai nga ai happy bapin ya iet parlok hi kumanga la iet ya pi bapiru pin iet parlok hi ka hukum ke bat mae ke bau jisu ai ya ki sunran omri ki apostol ne ki sunran ke jiu ke bakan thup la yangi baro kalong bangi iet parlokhi bangi iet parlokhi kum bau jisu la iet yangi susuru Petrus nak citi ke meningkong ke jiu ke lenong ke meningkong ke dekat ke ba arfuar ke benta ke ba ar ke ong gum ni ha bala pen khu ya ki mensim jupi dak ba kongu ya ka jing shisau mensim tu pin daya it perlokhi nadu ke donut kadi kemut ba ka jing it nya ka jing it si pra banget ka jing it pra kristan kadi kata ka jing it ke bami namar bala pun khut ya ka mensim ba ka donut ka jongi kadi upertas umut ba kino ki beri ki ba pacim li amat ya ka di pun khut ya ka mensim kinum la bandon ya kata ka jing it si pra banget barang ni ringla ban so tho bengila ru bangin sempang ha bangi pet saudong ka jing em jingi la dangi syami kinu ki beri ki ba kam la di bagi kristan tang ba kim don ya kata ka jing it si pra banget kum mau jistu la hukum kata ka mengidai ban perkai ban ngidai ban su tho ba imat lesi kim pat sim li amat shisha ya kata kaji pengkut ya kemensiam hendrai nak beta jonga baju pipat ki bali amat shisha ya kata kaji eng batmai ngidai bandon yang dikajing it si pra banget Yohanes ha ka siti ke meningkong ngaji kalau nang besar dekat banyu wong tu ngi it perlokhi na ba kajing it kalau na ublai ti uwei pa uwei baro ba it lakha ya
nau blai bat la itu ya dau blai tang ni yo ne se kam ukran jili hisu maju ke por ai ka hukum hal ka por open tikna yangi ba mo utau wei pa wei ba i yelau pramarjan ba i yelau prabangit open i shisha ba ulong utau bala kha nanu nau blai bat u blai u itu you bat u pediang you kum ukun bat kum usyakri ba shisha u kaniru kadang kam ngi hangi puli ni kadekot ka pelong yang abangan yit ila dia ka pelong yang aku mu Kristan ba ngan pusan ni la ka jong jim kam tam le ya ka jing dei jonga bagi prab ngai ngadan ne mu ta ka jing it hato ka ta ka jing it jonga ka yai ne sa ne ka shong tang kat kum ka jing sngo ne ka shong tang hakum ki ka shong kat kum ka jing ja ne ka shong kat kum ka jing le ka juki namar hani ka ong ba wei poi bala khana oblei wei pala bi thu ya oblei uta udai banlong ba iet ya laki prabangit tengah kwai phir pin puson pin dit ila ka jong ka jingim upol ukran ha ka sithi si nong rum ka nong ka bakhat ar ka de khat bakhandai wang ba to ka jingit kan long ka baklem arsap lada phila yo mat ya kata ka jipun khut ya ka mensim di phila ya phila khana oblei bal itu oblei ni de ban pen i ni ka jingit ka jing si prabangit bahkan ni ka jingit ka de balong ka bakhut ka subah ka banela ka klem arsap ka baklem dan kanu kata ka jing kmilinti ban yo nong ai em ka de ban dan betang ka jingit ka bingin a si ki we klem arsap habang i pha shi ni ka jing em ka jong i kum ki Kristan yit ila ka jong ka jing em ka jong phi simet simet pilang ka Kristan ka bakum no pilang o Kristan bakum no ha ka jing dei si phang ka jing it si prabangit pi yesrim ne em kum kini ki jing tho ki ba ka bai wa ka kren lada ka jing in pi ka ong kam ya ham bat ko kum kan ni ka jing tho bla kren ka dong kam pi ha ban pen bet no ela ka jong ka jing in lada pi ong em ni ngam pat dan ka ta ka jing it la ni ngam pat ju pen i jing it ela prabangit ka de ka por pi ba pi pin le e kata namar ba kumba kini ki Hebrew ki kendu ya ka jing e mengiru ani ka por mementa ngi kendu ya ka jing e ka kum ki khobor bangi asngau li setang ka tu ne por kan wan kan lockdown setang ka tu ne por kan wan beng kata ka jing perking ha ka lek ka wan ki perking ha ka jing kit bam chit di ka jing lum ka jing ya yeng wat ki skul lu mla bentip yo lesen sakhang no ngi mla bentip ne ba ka jing e ka jing jinja ka long hajan ka apa jing khang yang nga bdepi bakane ke ngi ka por yang ngikum ki Kristan bengine Kristiani wewe bengine pen i ta ka jing it i we pat kumbau jisu la hukum yang nga bdepi bengin le kem da tho kem da bu kendon kem da bu put la kalong yanuru hendrai habangi i bagi para Kristan ke jingi kita nak pedang jing it kita kam beraban pen i yang ta ka jing it hari ka lockdown de Islam aja arpo ngeloi i ngasaki ya kena ka jing ci para bengit babun ki para Kristan kila ai ya la ki jingdon ki ai ke pisa ya ukhau kila ai ya ka ying ka jengki nam ta banyarap ban Kristian wah nek te mentaro ngim de bersange kan ya kata ka jing le ba ngim de bersange ban pen i ta ka jing de ban nyai peteng om tang kan ki por ba kinu ji hendai wat la syahidin habut dangila yo mat ya kata ka jinglong chong suk chong san no ngim de bersange ban pen i ya kan ka jing i namar ba kini kita wei na kita kidak yang kita so jong kata ka jing i ka basisha ka bangidon ha Jesus Christ kebaar ni ka kren ka ong ba ha ka bdi ba ka jing i ci parab ngai ni nong tho ong ba ngim de ban klet ban pen i ya ka jing i ya kinong wei hang ni ong no wat klet ban pen i ya ka jing i ya kinong wei te kan ka kentin nong wei ka kentin ka bajiliu ka bayar ba nong wei ka kentup prakasi ka kentup wat ik bamdai khasiru kemut dia kita ki bamdai ki trashno ngi bangi mi thu thau dia kita ki kom ki nong wei ning om ngim dei ban sange kemut ba ngim dei ban long siliang khamat ban ji tangi ki para Kristan bari khasi lani tangi kita ki ba bangi itu ki bangi dan jere em
Hani kini ka jingit kalong ba. Si prabe juga poro inu. Ya kita ki nong wei. Ya kita ki nong wei. Hani uang ba namar blai nama dakata. Habadan ki bala pedang sobhai ki angel klem tip. Tang ni nong tho ura nuksa nak jing ja nak jing kendu macam Abraham. Hak pua ba ulek punya kendu ki alaingot ki angel. Tip Abraham tip bagi ki angel jung try. Henry namar ba ulah syakri ki ba ki nong wei. Ulah jit ben syakri, ulah jit ben khot ing basai ki ben ai ba mai di ki. Pausi ki dei pemban ki angel ki jung try. Te kini ka kitin angel hang ni. Kam damut han ni ki angel ki badon ki thap niang ni ki ba syong ha beneng em. Hani ka kitin angel ni ka tho ki nong ra khubor juga kitin ki jung blai. Ki angel ni ka mu ka tho kita ki nong ra tin sim. Ini kita ki syakri ki barra ka khubor ki jung blai. Te mengiru hak je syeng macam dah bang yarap. Ki nong wei ngim nak bentip yo kumur kumno. Ngipoi ban yarap kita ki beri ki blok ki syakri ki jung blai. Ki batrai ka kam ki jung blai. Ki badan ya tak jing temu ban pendap no. Ya tak jing phak jung blai. Bat kan long ka jing long la kloi ka jing ban pen i tak jing i. Kalau ka jing kerku ya kita ki nong ra khubor tak ki syakri ki jung blai. Haju ka poro. Kalau ka jing kerku ya nga ba dia pi namar bagi lalong ki baklo ban kogo ban pen i ya tak jing i ki bangi don wat ya ki nong wei bangi mi thuru